lelai. Pikalan. Kanda pi tharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. Waduh setan. Sister, hapsiu kat noma. Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Hakayalang yung ka Central Executive Committee CEC ka All Jaintia Roll Workers and Labor Union kawadaman haganigan routering HMM Hall mi mentedu kasain da karpat ko yaga yung krekam o Chief Engineer ka PWD Road Building waya ka PHE o suno ko yaga tulap wasa libnay yung kiwa krek Roll iteto na do ubanay March April wa May. Uwa ibuy kasen ukro lam salan ki pariat doongu isa atenyo atulap ki wakare mestro haga chanat PWD wa PHE kata ako ye im yong ki ne bha im kam mi iman kasngi. Pau ye ka jing singong liu ka liang jongi ka All Jaintia Master Workers Labor Union jing edai ba menta na do ubanai March April May pasajan bankut ni usdang ni ba June ka government of Meghalaya lang ba ka office yung Chief Engineer PWD Road and Building lang ta Chief Engineer yung jong ka PHE ada menta kimpat seo ya ka bay balas ngi ne katulap jong ngi kinong trimester ka jala Meghalaya kane ka jingle jong ka office jong kini ki jong ka PWD Road Building PHE kapan kakta jor ya ka jingim jongi kinong trimestrol ki batray manakasmi namar mentag idor jongi marba mardi kala kiu and race kawairo ki by school jongi khon hado menta ndon ay ero banyo siu ta lor kani ka jing bumsiu jong kani ka office kadai tang nakadaw ba imat kadon ka jing bum tikana agarkom taraikam jong kini ka office ka jingya dai bat kinong trimestrol la hakajia kendo ka jongi na ka office jong ka finance ka sarkar Meghalaya kila kan sai ma ka order jong ka finance kala dep ai hubna July ajar arpho ba ya kinong trimestrol dai ban ai yag karteng jong borok ginong trimestrol ki batre ki bai ki tanat trikam jong sarkar jilla ka PWD khamtam bat ka PHE kini dai ki tanat ki kham he ki dai ban summit ban ai ki karteng sha ki head of department bat sha government lomba ka finance department khnang ba daga jingle gumne ka sarkar jilla lomba ka finance kala ban ai ka pisa kan bo lupa lai banai haswa ban poi kita ki banai ban siu te kane ka dai ka dawba kama imat ma na ka office jong Chief Engineer PWD Road Building bat ka PHE ki khlem traikam ni suba na takada menta lalai banai ka pisa kam rumah pa account ne khem si sakawai menta ka dan ka jing ka bedding khalam ka mangitip ba ka bedding khalam haka shnong juai na ka raj jong ka juai sin raj juai bat ka jongga sinrat tu ber kan salong ni ubnai Julai haka baga jongga rajwai sin rajwai kan sedang nado kan ikatio benengkong jong ubnai Julai nang tapat kan sawan sangka sinrat tu ber tak babon ni nang trimestrol ki dan hapo ki department PWD PHE bat ki wairo ki don kampisa khamtam kini ki basim banta haka bedding khalam tenakaleng ga jongi kay kimi kwa ban keren menta galong ba ho Chief Minister Conrad Sangma ngilayo ula keren man laga por bar hakajing kando bad uro ula keren sai ba ka pisa nagabanta ginong trimestrol kadan
Dan ngipat kumbalong menta ngitip ba nagliang ka office imat ke kempentrekam ya ke order. Te ngibo ka jingkarpa menta sa chisin yo chief minister but ki chief engineer but ki head of department jong baro ki tana trekam ka sarkar ki badan Shathan chane sarjaintia jongi but khamtam ro ye gajala Meghalaya but they ban save no ya kane ka pisan but ka jingkarpa your chief minister I ka special consideration ban save lut na baro ni ka pisa na do banai March April May ban banai June ha kane shaban kun ni banai June khnang ba kini ki basim banta ha ka ba ding khalam ki bale niam kinyo pisa ban pendan kam bat ban pen kemen ban pen sengau tho ya ki khon ki khti bat kasnong ga tha namar lada ki waipat kumbege sajong man la ka por ni galeng union ba ka por Christmas apa ka Durga Puja ka sarkar jilla ka ai pisa ka ai tulok ya ginong trai sarkar yang iro kum ginong trai masterol ke menta ke dai ban ai ka por badon ka ni ka dai khalam Bas kawairo ngidan ka kebo ka jingkarpa bakani ka jinglong banam sewi ka tulok jong ginong try masterol kamdai te kini ka seng manangkong rehani usnam habna January February bat ngikhem yo ka pisa hagapor bat long slang school jong gikhon kani ka kata hado kata-kata ya kinong try masterol ban haban simram ban sew ya ka by school bani ya ki khod namar banai February March ke dagi ki por ban se by school nagata kada hagane pat la pois kumta ar banai lai banai undan ka jing se pisa te kala akta shisha te na kada ngin ka liang ga all jaintia master workers labor union ibo kani ka jing karpa ya chief minister obadan ka mansiam man penbaj ya gerkom traikam bat ka jing se pisa ya baro kinong trai master ka jala Meghalaya bahagani kasin longkat balong day ban aino ya kapisa kumbangi karpa kani ka special consideration na kabanta kani kang kibeding khalam how ni kat last week jong ni tayo bana June day ban seo no ya kani kapisa la rajing le jong chief minister kumbula keren man lagi por ba ukwa ban penbaj ka kom traikam ni kermen bagi chief engineer jong kini ki office ki badan kum ka PWB ka PHE bat ki wairu ki director jong department ki fair ni bo ka jingkarpat sngew ba ki nong try masterol ki sew daga jing bible asni kabaret tam ka pisa nagatakada Eastern Island te tangkatahi bo ka jing ni bat ki wai pat ki ai ki banta ki ba ka government kala pentrai kam ka jinga dai bat penkeu ya kane ka VDA kadai ban kta do trai kam dok April ganiro gawai ka banta ka bang ibo ka jing kentu yo chief minister bat baro ki head of department ba aino ya kane ka area ka ban ka April ka jinga dai bat VDA ladaki peng sevlot ya kane ka pisa kawai ka ba kham kumsan ka sarkar jalaro kamdan show kata ka backlog ne banga kimastrol kinsa ram ha ka sarkar jilla ngim kwa ban sara ngim kwa ro baka sarkar jilla kan shemstam ban ai pisa yangi manlo banai da ka jing bam traikam ban sew da ki pisa ki balasa tengi jordan ka jing kermen scam ba uni hibrai jud ka sarkar jilla kan sew no igni ki kipisa kabayin belas ngi kaba ngi kung nginong try mastrol ngi ladap try kam ngi ladap pendap ya kamram ay kabayin nong